Jisu, to wan noh kloi. To wan, wat pynslem shuh. Bynriew baroh u ap lynga. Ïa sngi jingwan jong me. To wan, wan kloi Immanuel. Jingpule na kitab u Sirak, ka lynnong ba 48, ka dkhot kaba nyngkong haduh 49 haduh ba 11. U Elijah nongïathuhlypa u la mih kum ka ding, bad ka ktien jong u ka la thang kum u priew. U la pynhiar ka nemsniew halor jong ki, bad da ka jingshitrhem jong u u la pynrit paid ïa ki. Da ka ktien jong U Trai u la khang ïa ki bneng, bad lai sien pat u la pynhap da ka ding. Katno phi la long uba khraw ko Elijah ha ki kam phylla jong phi, bad uei uba don ka hok ban kop kumba don ma phi? Ïa phi la rong noh da ka er lang thari ding ha ka kali ki kulai ding. Phi long uba kloi ba ha la ka ïa ba la buh kumba la thoh, ban tem ïa ka jingbitar shla U Blei, shuwa ba kan lynshop tyngeh, ban pynphai ki dohnud jong u kpa sha u khun, bad ban pynbha biang ïa ki jait u Jakob. Suk kito kiba la ïohi ïa phi, bad kito kiba la ïohthiah ha ka jingïeit jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 80. Ko Blei, to pynphai biang ïa ngi, ai ka khmat jong me kan tyngshaiñ ha ngi, bad ngin sa lait im. U Nongsharai u Israel, to shahshkor ïa ngi. Me uba shongkhet halor ki kherubim, to tyngshaiñ. To kyrsiew ïa ka bor bah jong me, bad to wan ban pyllait ïa ngi. Ko Blei, to pynphai biang ïa ngi, ai ka khmat jong me kan tyngshaiñ ha ngi, ba ngin sa lait im. Ko Blei ki paid, to phai biang, ngi kyrpad. To jngoh na bneng bad to peit. To wan jngoh ïa une u dieng waiñ bad to ïada ïa u. U dieng waiñ ïa uba ka kti kamon jong me ka la thung. U khun u briew ïa uba me la kam na ka bynta ïa lade hi. Ko Blei, to pynphai biang ïa ngi, ai ka khmat jong me kan tyngshaiñ ha ngi, bad ngin sa lait im. To ka kti jong me kan long halor u briew uba don ha kamon jong me, u khun u briew ïa uba me la pynskhem kum u jong me hi. Bad ngin ym lyndet shuh ïa me lano lano. To ai jingim ïa ngi ba ngin khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me. Ko Blei, to pynphai biang ïa ngi, ai ka khmat jong me kan tyngshaiñ ha ngi, bad ngin sa lait im. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 17, ka dkhot 10 haduh ba 13. Katba ki dang wan hiar na u lum, ki synran ki la kylli ïa u Jisu, balei ki stad aiñ ki ong ba u Elijah u dei ban wan shuwa? U la jubab, u Elijah u dei keiñ ban wan shuwa, bad un pynbha biang ïa kiei kiei baroh. Hynrei nga ong ha phi ba u Elijah u la lah wan, bad ki briew kim shym ithuh ïa u, hynrei ki la leh ïa u katba ki kwah. Ha kajuh ka rukom u Khun u briew un sa shah lehbeiñ ha ki kti jong ki. Ki synran ki la sngewthuh ba u la kren ha ki shaphang u Ïoannis Baptis. Ka Gospel jong U Trai.